Menagi ni ngalai ke wei ka video. Bagata ka video ka long. Bagani ka sim kelapuk khon artli kita ki khon. But anda haba kata ka kemi ka lej banwat jingbam kilawan ki dikhiu. But iwei hadini wei. But kilaya boy ya kita ki khon sim hakata ka skum. But layo isi sya kat no ba kita ki konsim ki jenjar haba kini ki dikhiu ki wan ban dat ki wan ban boy ki wan ban par sekini ki khmat ki skor pat kan no ka jingwit ki dikhiu khendiat ki leya boys nan do snong la I kumba kini ki konsim kin yap no re ha ba kum kata ka por kani ka kemi kalawan pada baka kalawan kelas dang ban pu ya kita ki dikhiu. But kapo iway hadin iway but ngai dan sa way pat baro ar kilawan ba kilaya po ya kita ki dikhiu hado banda coach non plon but hadin ba kini ki dikhiu kila coach anda ba kata ka skum kala coach kini ki sim ki salom kenjai but kisa ipalei but hadin nang ta kisa ang lagi simtur pada hang ta ba kini ka kemi ka ajing bam ya kita baru artli kita ki konsim hadu baki kinda he tekani ka video ka ai jingmut shibon yanga bat ka ai jing shairu bat ka ai ya ka jing kemen ru habang apet ya ka bat kata kalong memangaru ngalong kum ini konsim hagani ka skum ya ka ba namla ban nei habaki dikhiu ki wan bandaj yanga haba ki dikhiu ki wan ban boy nga kashu leng a kashu wit kashu snow jinjar tang shipor namar kumitai khunsim iba syadat kawan ke kemi pat ngapat ngadon ukpa ba baneng ubawan ban weng ban loit ban lao ya kita ki jing wit ya kita ki jing dat ya kita ki jing penstam hado banda yo asnan ya kata kajing palai ba kajing aram ya kajing lai loi but kalong kum juru ya phi ngaso kajing em ka jong phi ka wit namar ka bor jong ka jingdum ka ba phi ya kenduk man la ka sngi ka dat ya phi ka pen wit ya phi ka thar ya phi ka pen mong ya phi ka pen jenjar ya phi gini ki jing pen wit kam dei wan tang wei ar ri ka si ka la ban wan da ki snong ro kumba boy ya boy gini ki dikhiu ha kata ki konsim gale si ya boy gini ki jing ka jing ka jong phi hado ba phi sngo kumba nyap no henry kani ka long ka jing shisha ba phi don yu khpau ba ha beneng uban wan bat yu ban lot ban lao ban pu ban weng no ya kita ki jing wit ki ba thar ha ka jing ka jong phi ki ba wan ban nyap ya phi ban bam do ya phi udan khpau ba ha beneng kumba kani ka sim kalawan bat kalapu no ya kita ki dikhiu baro kalong kum juru ya ka jing im ka jong phi ukpa wan ban pu no ban weng ban lot ban lao ya phi na kita ki jing pen wit na kita ki jing man sao na ta ki bor jong ka jing dum ki bor jong nong shon ki ban ban ya le ya ka jing im ka jong phi ta dei tang kwa banong ya phi kum ki khun sim phi de ban kan mau ya ka ne ka wei mangiem la le ai da ka bor ka jong i hendrai kan mau ba phi don yu ukpa ba baneng ubodon ke bor ban le ya ki kamba ban yada ban sumar ya phi na kita ki jing pen wet baro na ka bor jong ka jing yap na ka bor jong baman na ka bor jong nong shun ki bi ya boy ya ka jing em ka jong phi ta dei ta ko abnong phi ka ni ka sngi ka bamta to ai bo fin kemen na maru phi don ya ku pa jong phi u ba baneng to ai bo fin don ka ni ka jing kermen ro bala da ki jing le ki wana ka jing em ka jong phi ki ya boy ya phi baro shirin yang phi la smolen a Rito dan ya kena ke jingkermen, bawa kupaun wan, bawa pelat ya pi, bawa besar pendap ya pi, bawa kedang ya ke jingim ke jong pi, dah kita ki ki babah. Badai tak ketiang ke jong belai ke ong, bawa try ulang aplang berat jonga nganom kerdo, utrai udah unang yadai ke jingim ke jongi, David usmut ho bahabu keren ni kata ong, utrai ulang aplang berat jonga. Dai mau uba dai ki lang berat ki jong dai mau uba sempat dai mau uba yale ya kita ki sing ya kita ki dingim tadai tahu ong ini kintin usmu thu mau dai nong ablang berat usmu thu ya kata ong
Ladanga unong aplang brot kum ubreu ngala banyadai niki lang brot. Na kita ki merat klau, na kita ki sing, na kita ki dingin ki bamut ban patar ban penjat. Kan utam ukpa bahabeneng. Kan utam ublei jonga, kan utam utrai jonga unya dai. Ngata kada ong utrai ulong no aplang brot jonga nganum kerdu. Unum kerdu ya ke ru aga jingim ke jong. Uta ubreu ubau jisu ulong no aplang brot. Namaru jisu ang along mangau no aplang brot ubah. Unang ablang berat ba itino alaga jingim na kabantaki lang berat ki jongu. Tadi ta ko abanong yefi bo Jisu kendo ila di banya dai fi na kita ki merat klau na tagi sing na tagi suri na tagi dingim dai mo u banya da daladi kum ki konsim kum kita ki kon belang fimla ban le e de to pet ken chau trai pa to ngai pa to kermen pa u dan shania ha u unya da un pelaj yefi na gi jing e baro tadi ta ke bangi di ban le ko long be tang ban kemen tang ban kemen halakas ki tadai ta ga tin ke jong blai ka ong to kemen no how try halakas ki tinga ong pat to ya kemen namar ndai besyu kemen rei namar fi kemen namar pidon ya kalat pidon ya kalenti pidon ya jingkang ban lat na kita ki jing penwet baro na kita ki jing ma baro ki ba up pat ki bawan mandat ya ga jing em ga jong fi utrai udan ban ya da ya fi tadai ta la pidon ki jing e ga jing em ga jong fi ketin ke jong blai kong no Jacob no meneng kong ke khot ke baar kong to nyau ke jing kemen sudah ko para banget tapi hap age ke jing tenjo ki babon jai to nyau ke jing kemen namar bagani ke jing tenjo kam sakut sa pinum sakut sa age jing tenjo pinum sakut sa hagata ke jing e ke jing le ndre udan unong ele uban ele na kam ta jong fi udan ku pa ban weng ban loj ban lao ya kita ken ki bawit age jing im ke jong fi jingele ki jor to aba kamen sim jong phi kan long shilor namar udan utrai uban le ya kata ki kamba finom or finom hab aga jim ke jong phi finom mensa namar udan unong yada uban sumari phi tadai ta ka tin ke jong blai ka ong to kemen no how try la ka sngi ting ong pat ya kemen bato aba ke jinge sha ke jong phi kan pau ki breu baro po try ula jan tadai ta ya sha jinge ki wan jingele kiwan ban boy ke jim jofi kiwan ban yele yaisha nai phaidien nai tim no yu blai ne nai do jingkermen bun ki brio ba kawan ke jinge ke jingem ha ke jaka ba ki nget utrai en ki dom no pen ban utrai bun ki brio ki kelalong atheist namar ba udan we ba kelalong atheist namar ba ula duai ha ukpa ka ba ukpa jong upang u duai ha ukpa andre ukpa uklam yo khia u yap pen ban bat kumta la pen long yo ta khna ban dom yu blai ban unum ngek nan shu bau blai udan tadeng tawat ai ba ka jingim ke jong phi kan long ke jingim ka bathnum la ne ke jingim ka ban yale persha nan yu blai la ne ka banum ngek blai re to ai ba ka jingim ke jong phi kan kermen hau blai kermen hau trai namar ulong nong ap lang brat jong phi ulong muni ka sim ka ban po no ye ka takit hiu ki bawan boy ha ka jingim ke jong phi ka lang a ka man sim jong phi ka pisa ka man sim ke jong phi re ka ta ka dai tang shibet ka dai tang shipor namar utrai in wan ban pelaj fina kita ki jing e baro tadi ta kemen hala ka sngi abe ke jing e sha jong fi kan pau ki bre baro utrai ulajan ku bawan kan ka sim ka bapu no utrai unwan ban pu no ita ki jing e jong fi baro ai ya sha shipor para ke baro to ai ka jingo ong ka tin ke jong blai wat ku slai ke ru ong ka tin ke jong blai wat ku slai ke ru hendre ke baro ke jing duai ke jing kerpat lamba ke jing aingo to fin pentip ye ke jing pan ke jong fi shau blai te kata ka jing suk ka jong blai ka ba pala te ke jing sempang baro kan ri jai ya kata ka men sim ke jong fi ba ke jing mat ke jong fi how Christ Jesus padeng ta ko abadang ye fi ha ki baro baju kuslai ke baro ta go mot hi haba pipim kuslai kam mot hi pipi shania ha trai bon ki bre ki kuslai bon ki bre ki do men sim no ka daw ka long namar ba kim shania ai trai ka tin ke jong blai kong to IT no e kelenti ke jong fi shau trai te un pen long ye kata kelenti tadeng ta ki baro IT ke jing e ke jong fi IT ke jing le ke jong fi IT ke kon fi IT ka kam ke jong fi IT ke jing em ke jong fi shau trai tha ba pi IT utrai shimti ba shi sin bo shimti kan ma ba kelenti jong fi ken long bet ba shi sin fi IT ham ne ba ha fi ni i bet ya kata ke jing ba ha ke jing em ke jong fi tadi ta kwa ban kren kan ke for wat nom do man sim wat nom snow puslai ke jing em ke jong fi wat ju shep ting hiru ba wan boy gini ke jing e ke jing em ke jong fi wat ju puslai utran pelaj fi na ke jing e baro
Tadi ta ktin ke jong blai ka ong ba ke jing kemen ke jong trai ka long ka bor nga Nehemiah ka nong pra ka khat bispo ter ka ong anda gam tau lo ong ki u Ezra lo ong ki u ong ki lek to bam ya ka ba kleng ba to di ka ba thiang ba to pha ya ki benta hauta hau bom shim la kre e namar ka ni ka sni ka long ka ba kentang hau trai jong i lem ni wat sungusi namar ka jinkmen utrai ka long ka bor jong fi tadeng ta ka ktin ka jong blai ka ong to bam ni ka ba kleng to di ta ka ba thiang tadeng ta pen kre lupa ai ba pin don ba ha ka ta ka jing khawai wat di ya ka ba thang di ka ba thiang wat bam ya ka ta ka ba terkhong le ne ka ta ka ba mdane en to bam ya ka ta ka ba kleng prai ong ngi to long fi ken kita ki ba don lupa ha ka ta ka jing khawai ya bam ya ka ba kleng di ka ba thiang namar ka ba thiang kan wan ha ga jing ke jong fi ka ta ka ba shlei ba ka ta ka ba dap kum ka kleng kan wan ha ga jing ke jong fi ba den ta ka khin ke jong blai ka ong ni bat pha ye kita ki benta hauta bom shim la kre e ka bomot pimpoi perkhat phim sipal akre e in re kan wan kata ka jing pelai ke jong trai kan wan kata ken ka kamba hagita ki ba ki poi perkhat ki bom shim la kre e ong ka tin ke jong blai ba tin je blai ong namar ka ni ka sngi ka long ka ba kentang hau trai lem ni wat sngosi namar ka jing kemen ke jong trai ka long ka bor tadeng ta tin je blai ka ong yi ha ga ni ka sngi to wat ai ba fin sngosi wat ai ba fin khuslai namar ka ni ka sngi ka long ka sngi ka ba kentang namar ka jinkmen ke jong trai ka long ka bor fi la fi doni ke ni ke jinkmen ke jong trai ke jim ke jong fi la ki jinge ki wan la wan ke borot namar fi chania lu hau trai mdan bala an perso si fi mdan bala ban tu no en ke jinkmen na fi mdan bala ban lutino ya ta ka jingsuk na ka download ke jong fi tadai ta ti ke jong blai ka ba ke jinkmen ke jong trai ka long ka bor haba fi kemen fi don ka bor fi sengosi fin do bor haba fi kuslai fin sat lot bor ba deng ta bu syaitan sa yo ban ne dan bor nan ya fi tadai ta ba fin kemen namar fi don ka jinkmen fin kemen namar fi don yo jisu ke jingem ke jong fi tadai ta utrai wi ya fi utrai don ka bor ban le ki kamba ha ke jingem jong fi kemen ha ke jing tunjuk ki wan kemen haba ke jing e ki wan namar fini i ka kamba ladam dan jing e le pinami i ki kamba tadai ta ko abang fi kan ke sngi to abe ke jing sha jong fi kan pa ki bre baro bo trai la jan ar ku slai ki ke ru andre ki baro da ke jing duai shu duai be kerpat pentip shu trai shu pentip la biang berat shu trai shu pentip utrai oh kalong ta pleng kwa e pi ba pin kan hoi trai utip ki jing e jong fi re kwa ba pi pentip shu tadeng ta ba pi dwai fi ya tho shu trai ka ba pi kerpat shu trai pi ai ngo no sendan ru ki kamba ki jong trai tadeng ta kan ha ba pi tip ki jing pan ka shu blai ka jing suk ka jong blai ka palat jing champang baro kan ri jajai ya ka man sim ki jong fi ka download jong fi ya ka jing mut ka jong fi aku jisu ka jing suk ka ba palat ki jing champang baro kan chuan la kawan phim tip kan suk la ka suk kata ka man sim kan chu comment la comment kata ka download ka jong fi haba pi pe jing e keleng saudong ka don rei ka man sim jong fi ka tengan ka man sim jong fi ka comment tadeng ta kwa nong fi ka ni ka sngi ka ba kentang ka tin chu blai ka ong ka ni ka sngi ka long ka sngi ka bo blai la bo ngin ye la comment bangin ye chat comment kan hau trai amen tadeng ta ai fin long ki ba comment ta ai fin ye chat comment ru hau trai ka tin ka jong blai ka kren ni dei ben long kita ke ba comment nga kwa ban pulih ni ka por na ka shish ki no ro no ba khat san ka khot ba khat lai ka ong ni ka tin ka jong blai tiu blai jong u kata ka jinkremen ton pendap ya pi da ka jinkmen ba da ka jingsuk baro ha ka banget khnang ba pinyo nang roi kerhai ha ka ta ka jinkremen da ka bor uman sim ba khoi khin ka jong blai ka khat ingi ka ong ba ba blai jongi ulong uta u blai jong ka jinkremen ba un pendap yang ngiru da kata ka jinkmen ba ka jingsuk ha bangi ngi langet kan ba deng ta ba nginang roi ru kerhai ha ka ta ka jinkremen da ke jing trai kata ka bor ka jong man sim ba khoi kan mau ya kan e ba ka wei na kita ki so ki jong man sim ba khoi ru ka dei ka jing kemen tadeng ta la da fidon yu trai fidon yu man sim ba khoi fidon ka jing kemen om dan bala ban luti ni ka jing kemen man tu ni ka jing kemen na ka jing ka jong fi la ja ba ja la ko balang ki bre kin long na mar fi kemen bai tadeng ta ktin jong blai ka suk utau bre bala sha tenjo na mar yo diang ni ka pan singat ka jing em lam dan jing tenjo mi yo e Fial bagi jing tunjuk na marka don kan nong ka bau blai un ai fi bla dapan kre lupa tadi ta wat nam kuslai ya kita ki jing e ki bawan man boy ke jing ku jong fi
ki bawan man dat ye fi ki bawan man pen wit ya ke jing im ke jong phi tang fi snow ko man yap fi snow ko man kut no ru an rei kan ma bo trai ude utrai ukpa jo fi ban ya da ban weng ban loi ban la ya kita ki eki ibaro na ke jing im ke jong phi tade in tak tin jublai ko ang baka download ka ba comment ka long ka dawai ka ba ai ba fin comment me hala gasni tin jublai ka khat ingi bangin comment baka snow ba tin jublai ko ang to comment how try ong to long jing shai ba ka long try ong to long comment ba ngai try un pen comment if ida na ka sngi ba ngai un pen sle if ida ka jing comment ka jong un pen sle if ida ka jing suk ka jong ya ka ba fin yo diang na do menta ka sngi pila khuslai than film nang yo thia yu dam film nang ban bam mam di ba fi perkhat ba pila snow terkhong pila snow crowd namar gini ki jing ki bawan ai no na ka sngi and dwai bo try un pen sle if ida ka jing comment ba da ka jing suk ka jong ya ka ba fila kan ban yo ka kamba ka jong blai fini ba kita ke jing wet maro ka tin ka jong blai ka ang afi kup makana itu ke jain kup ki ba thar ki jain kup ki ba khan blai un lot kita bar hallelujah tadai ta fi pule ka sam ka ba lai po ka khot khat wei ko ang ba un lot no ita ki jain kup ki ba thar bun ber kup fi da ka jain kup da ka ta ke jing phong jong ka jing kmen ang ngai train kar khoi fi ka ni ka sngi ko man ta ngin ya duai ini dua. Fila ban ra ki kti ki jump fi ni ka por na snow ba fin surrender de ni ka sngi fin surrender ong try nga IT ri ka jing im ka jong ha me ra ki kti ki fi ka dak ka ba pi pen dam re khamat jong blai try ni ka por ko kana nga wan ha khamat jong me na ka banta kini ki khun ki ba i ki ba kor ki jame dan shi bon da try ka ni ka por ki ba yat ko kana ha ka jing e jong ka jing im ki ba sha dat ki ba sha pen wit ha ki ni ki bor jong ka jing dom ki ba wan ban boy ha ka jing im ke jong ki ba try teng ki snow ba kim lat im shu namar ka ni ka jing thar ka ni ka jing wit ha ka jing im ke jong ki re try nga da ngai na do ni ka sngi man pen sle ki da ka jing kmen ke jong me try namar ha ba me pen sle e ka da ka jing kmen ke jong me man pen sle ki da ka kom phniang jo ka jing kmen ong ka tin ke jong me try hallelujah man pen sle da kom phniang ke jing kmen ba try ka don ka bor ha ka jing kmen ke jong me try ba ha ba ki kmen ko try ha ka jing kmen ke jong me ablai try ka ni ka lengkor ka jing dom baro ki jot thiau no kini ki lengkor jong baman ki bawit baro kin da do kin da dam but trying in the e ku kan ra try ba kini ki khon ki long lai luit na do kan e ka sngi ka bamanta hallelujah me dei me try we rap me dei try we da me dei try bo sumara try ngilom te ki langbrot ki bilai lam sha ka ta ka jingknya ablai ngim don bor ban ong em ngim don bor ko try ban le lem dam me ya da ngi try nga snongo ta try ba me pen sla go try ngi de kom phnyang ka khuri ka jame ka shlai ha ka jim jing men pen shlai ke khon ke jamer da kata ke khuri ke jamer tra hallelujah adwai ko kana jing le baro no ka klip makan jagan dam ni ki khon kin kmen da ka jing kmen ka bam dan bala ban ong ka jing kmen ka bam dan bala ban ong tra ngara duai nam da ki khon ke jamer tra hallelujah mar ka hima ke jamer kam de ka bam ka di in re ka jing suk ka jing kmen ba ka hok ka jamer tra ki ni odiang ye ka hima ka jamer tra hallelujah ngadwai ngakar khoni ki khon ge jame kin long ki ba kmen kin long ki ba suk kin long ko try ki ba dap da ka jingkermen hagar tengge jang Jesus ngadwai amen wa amen try pala ifi ne ke jing e try pala ifi na kita ki jile baro to ai fin long kmen do man ta ka sngi ha ka jingkermen ka jong tra wat ju ko slide wat ju do men sim try ngakar khoi fi sa phone ngi ngen yo ban dwai ru wat fi don ki jenon kama ki jing dwai jang fi u blame kar khoi fi ngin sai kan do blai shibon amen